khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi kan ne shi lynter. Ka puron lamkhmat jong ka phlim Khohwah Nongsor, ka Barisha Mawlong, ka la ïathuh ba ka jingmut jong ka phlim Khohwah Nongsor ka pyni ba ki samla kynthei haba ki wan pule sha ka jaka sor, ki klet noh ïa ka riam ka beit kaba ki ju im ha la shnong, hynrei ki hap ban sdang ban bud tynneng ïa ka riam nongwei. Ka Barisha Mawlong kaba dei shnong trai jong ka ka dei na Kyrdem Kulai, kaba dang leit pule ha Umsning, hynrei ka la shah jied kum ka puron ha kane ka phlim Khohwah Nongsor, hadien ba ka la leh audition ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong, ha u snem 2022, kaba la ïoh ban ak lang bad u Pyllait Mitre Lipon ïa u ba ju khot ïeit u Sam, lem bad ka San Million Mawrie bad u Arman Disiar. Ban tip kham bniah ïa ka jingïaid lynti jong ka puron Barisha ha kaba ïadei bad ka jingïoh ban ak ha ka phlim Khohwah Nongsor, la ïoh ban ïakren kyrpang ha kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaba dang thymmai ha Cornell Park kaba don ha Umsning, Ri Bhoi District. Ïa kane ka phlim Khohwah Nongsor la dep ïoh syrnod na Guwahati bad mynta ka dang ap lain ban ïoh tarik ban ïoh pyni noh ha Bijou Cinema Shillong ha kine ki khyndiat sngi ban wan. Kaba kham khring bha ïa ki paidbah ha kane ka phlim Khohwah Nongsor ka dei namar ka jingsngewtynnat ban sngap ïa ka jingrwai da ki sur bad sa kawei pat ka jingrwai ïa kaba la ai kyrteng Shiteng Lynti. Ïa ka phlim Khohwah Nongsor la pynmih da ka Chwa Syiemlieh Film Production, kaba dei ka production kaba la pynmih nyngkong ïa ka phlim Jingim ha Bijou Cinema. Nangta ka phlim Dhaka Escape kaban sa pyni noh shen bad ka phlim Student Bangalore kaba thmu ban ring dur noh. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, u Nongsaiñ Hima. Mynta nga don hangne ha Cornell Park kaba dei hangne ha Umsning, Ri Bhoi District. Nga wan hangne mynta ban ïakynduh ïa iwei i puron jong ngi, puron Khasi jong ngi iba dang thymmai. Ita i dei i Barisha Mawlong. Sngewtynnat ba ban wan rung hangne ha ka park, hangne ha Ri Lum Khasi jong ngi, kano ka jingitynnat. Te kumta nga kwah ban rung hangne ban ïakynduh kyrpang ïa i, namar i la ap ïa nga na mynta ba ngin ïakren kyrpang ïa kawei ka phlim Khasi kaban sa mih noh shen, kata ka phlim Khohwah Nongsor, kaba la ak ma i bad i Sam, Arman bad San Million. Te kyrpad ïa phi baroh ki paidbah, pynlut ïa ka por bad ngi na mynta i Bari hangne ha Cornell Park. To kmen bad nga ba ïeit da jingsngewbha. Ne. Ba slem. Ya. I kumno, kin ïa kai nga shane ne, no kin kai. Kan, kan em na ka jaka. Iya. Ada nak. Jaka ba ngan jahthait nga kwah te ïeit ban shem, dei tang ha phi ngan ri tngen. To kdup ïa nga ha shadem. Hangne mynta nga ïeng sakhi ïa ka jingïeit jong nga jong phi, dei tang U Blei ban don. Jong ngi kan ne shi lynter. Ka kisu, ki sur ba jem jai jai ka jingim. Jingim ha nga to ai ïa jingim. Bad phi ngan suk kynjah. Kumta nga la ïoh ban ïaid pyngngad bad i Barisha, i actress kane ka phlim Khohwah Nongsor. Sngewtynnat ban wan kai hangne ban ïaid kai kane ka jaka ba pyngngad hangne ha Cornell Park. Te Bari ngi kwah ban kren bad phi, phi sngew kumno ba khie hangne, sngewpyngngad ne ka shit ne kumno kane ka jaka? Ka jaka te ka dei kaba shit hi namar ba ka dei sha Bhoi te ma. Nga ruh nga dei nong Bhoi. Te ka Bhoi phi sngew kumno, ka shit, ka long kajuh ma ba phi sah sha? Ka shit hi hooid, tang ba ngi lah mlien lah biang. Ngi ba sah Shillong te. Sah lut. Te Bari ngi don mynta hangne ha Colonel Park. Ngi kwah ban kren bad phi kaei ka film thymmai jong phi kaba phin sa mih noh shen ha Bijou Cinema? Ka film thymmai ban mih noh ka dei beit ka Khohwah Nongsor hi ba ngi la dep ban shoot baroh khoit. Te phin sa ïohi shen. Sngewtynnat. Te ha kane ka film Khohwah Nongsor phi act bad no? Nga act bad i Sam, i Arman, bad i San Milian. Ma nga kan. Oh, ma phi mo. Te sngewtynnat ba ngi ïoh ban shad khyndiat hangne ha Colonel Park. Phi sngew kumno hadien ba la katno bnai, katno bnai, lai bnai saw bnai ba ngi la shad. Ngi la slem. Te mynta ngi ïoh shad biang, i phim nang shuh ban shad ne phim Ka la lut ki step. Te ba sngewtynnat. Kato ka jingrwai da ki sur kaba phi la shad bad Sam, Arman, ka long kumno, ki briew ki ïakren kumno, ka sngewtynnat ne em? Ka sngewtynnat palat ka jingrwai te, nga ïoh jingïaroh shibun hi na ki paidbah. Namar ka dei ka jingrwai shad te ma, ka hit beit hi. Phi te la shad teng kato jingrwai, aïu jingrwai phi? Por Samla. Por Samla, sngewtynnat Por Samla. Te ngi kwah ban ïakren bad phi, phi la kwah ne em ban ïohi noh ïa ka film la jong ha kane ka film Khohwah Nongsor? Nga la kwah hi ban ïohi ïalade ka long kumno ma ba nga act ïa katu ka film. Sngewtynnat. Te ngi kwah ban ïakren bad phi. Batai khyndiat shaphang kane ka film Khohwah Nongsor. Kaei ka jingmut Khohwah Nongsor ba phi la act hangne namar ba phi la act hangne ka film? Ka jingmut Khohwah Nongsor hi te ka dei beit nga kum ka nongkyndong mo hap shu ong ba nga leit ban leit class sha sor te nga kynduh noh ïa ki jingsngewbha jong ka pyrthei mo kiba don ha sor te mo. Te nga klet noh ïa la u jong u lok ba don ha shnong. Te phin sa ïohi da phi la wan ban peit ïa kane ka film. Kumta mo. Te phi ïakynduh phi, phi sngew kumno phi act bad u Sam? U Sam u dei uwei u actor ba la mo, ba ki briew baroh ki ithuh bha. Te ka long kumno, ka don em ka por ba phi kyiuh ne phi sngew kumno ba phi act lang bad u Sam kein? Nyngkong te nga tieng hi ïa i Sam namar ba ngam pat ju kynduh mo te mo. Tang ba da ngi la ïatrei lang pat i dei i briew ba bha, ba sngewrit, ba long beit kum shi family kumto da ngi ïatrei. Sngewtynnat mo. Sngewtynnat. Te bad u Arman pat phi la ïa act teng ne, ka dei ka sien ba nyngkong ïa phi ne ma phi act ha film Khohwah Nongsor? Bad Arman te la ïakynduh bun sien hi. Bun sien. Ha ki jingrwai music video. Nangta ngi don mynta lang ha ka film, kato kawei ka film jong nga. YB, te la sngew beit kum hynmen hi ïa Arman ne. Oh, ka dei. Te mynta phi act film kumne phi dang pule ne phi leh aïu, shu batai lem ïa ngi. Oh, nga dang pule mynta, nga dang leh 12. Phi dei nangne hi Umsning em ne na ei na shnong? Oh, nangne Umsning, Kyrdemkulai. Kyrdemkulai. Oh, ta ka daw phi sa ïalam ïa ngi hangne ha. Hangne Colonel mo. Ka daw. To sngewtynnat ngi wan hangne ka pyngngad mo. Don kine ki um peit ba tynnat kane ka pung em kane. Te sha sor sha poi em sha sor? Oh, nga poi beit sha sor. Te sngewtynnat la phi ong kumta te, ngi kwah ban kren bad phi namar ba kane ka film Khohwah Nongsor kaba phi la, kane ka dei ka film kaba nyngkong ha jingim jong phi ne ba ka sa mih noh ha cinema ne ka dei ka film ba katno? Ban mih ha cinema te ka dei ka film kaba nyngkong duh ïa nga. Te ngam tip ruh ki paidbah kin sa sakhi hi mo ïa kata. Te ka Khohwah Nongsor, katkum ka kyrteng Khohwah Nongsor. Te haba phi leit cast ha Shillong, hap pyni khohwah ïa ki para class ne, hap pyni khohwah ne, katkum ka juk ki briew ki hap pyni em, hap phong skat jyndong ne, kumno ne, shu batai khyndiat ba kyrteng Khohwah Nongsor. Khohwah Nongsor ka long beit ba la im ha sor te mo, hap ban phong beit da ki jaiñ kiba lyngkot, kiba pyni khohwah, kiba pyni ïa. Te ki shynrang ruh ki kham beit hi. Kiba phong khohwah, kiba phong skat. Khohwah, ha. Kata ka long sha pyrthei ba sha. Ka long sha. Te to sngewtynnat ba ki paidbah, te la ki kwah ban i khohwah Bari. La ki kwah i ba khohwah jong Bah Sam, la ki kwah i khohwah jong Sanmi. Sanmi, ha. Ki sa peit ha Bijou mo. Ha Bijou. Nangta da phi phong patlun, phi nang phong skat. Oh, sngewtynnat to. Te ha kane ka film nalor jong Bah Sam, kiei kiei kiba phi ïakynduh ha kane ka film kiba ki briew baroh ki kham ithuh bha? Ha kane ka film Khohwah Nongsor te ki bun hi ki supporting actor, actress. Ba paw nam kum i Bah Jlaw, i Jimmy na Tina Jowai, nangta Sunday Salhe, nangta i Risha Mynsong ruh i don. Ki bun hi kiba phin sa ïohi. Te ha kane ka film te phi ha ka, ki ong ba kin act kum student. Ha. Te kum student phi act kum ei ha ka college ngi phi shoot ha kawei ka college? Ngi shoot ha Shillong College. Phi sngew kumno phi ïoh ban leit college? Phi dang leit class mynta. Te phi sngew kumno ba ka film pat phi ïoh kumba ki nong kumba leit college? Phi sngew kumno, phi sngew leit class shisha ne kumno ne? Hooid, sngew beit kumba leit class hi, sa ba dei ha sor mo, hap ban phong sa da ki skirt kiba lyngkot. Sngewtynnat. Sngewtynnat. Te ha ïing ha sem ki ai mynsiem ne kumno ïa phi ba phi leit act film kumne? Ha ïing te ki ai mynsiem hi ïa nga, tang ba hap ban continue artat bad ka jingpule. Ka dei. Ka jingpule ka dei nyngkong mo. Ha jingim jong ngi ki briew ka dei kaba jingpong. Te ngi kitbok ïa phi ba phi dang pule bha ïa ka jingpule. Te kitbok ruh ïa phi ba ka phlim jong phi ruh kan ïaid. Te phi pat tip lano ka tarik ruh phim pat tip mo. Te ngi skhem ba kane ka phlim Khawah Nongsor. Te kumno phi ïathuh lynti, kaei ka lynti ba phi kwah ban act phlim? Kumno phi poi ban act phlim ha ka jingim jong phi? Jingïoh ban act ma nga ïa kane ka phlim Khawah Nongsor te ka dei beit ba nga leit audition. Hangtei ha Jaiaw. Mawkhar. Oh, Mawkhar, hooid. Te tharai i trai jong kane ka phlim i la ibit ïa nga ban jied mo kum kata ka main actress. Te nga la ïoh ban act kane ka phlim bad nga ai khublei ruh ïa i trai jong kane ka phlim. Sngewtynnat. Te ka lor ka phlim Khawah Nongsor kaba phi la act mynta, kaba ngan sa mih noh ha Bijou Cinema. Kiei kiei ki phlim kiba phi dang don mynta ha lynti? Kaba dang don mynta ha lynti ka dei beit tang ka phlim Raibi hi, namar ba ka phlim Raibi ruh ngi la dep hi ban shoot baroh khoit. Sa ka shong beit ha i director jong ngi lano in pyndep. Pyndep mo. Te tang kata hi tharai. Ngin phai khyndiat da ka jingrwai da ki sur, ma ki paidbah kham ïohi bha namar la dep pynlait ha YouTube. Te mano ba hikai shad ïa katu ka jingrwai jong phi? Katu ka jingrwai da ki sur la hikai da i Wanbet Shangpliang ba sah hangtei ha Mawlai. Te kumtu hi ngi la ïoh ban pyndep. Te ka long kumno, ka eh ne ka jem ne ki step ngi i phi teng teng phi la klet da sha long bad nga ruh. Ka eh. Ka eh bha mo. Phi ju practice ne ha ïing kumno shuh? Dei ba pyrshang te dang kynmaw hi, dei ba peit te. To ka jingrwai da ki sur phi sngewthuh kumno, ka la poi katno ka ki view, ki paidbah ki peit katno ha YouTube? Katu ka jingrwai da ki sur ka la poi 2 million tam ïa kumta tharai. Te nga ai khublei ïa ki paidbah mo ba ki la kyrshan ïa ngi haduh ba ngin da ïoh 2 million, kam dei kaba suk. Te nang ïa kyrshan shuh shuh ïa ngi kum ki production jong ki Khasi mo. Te phi sngewthuh kumno ba phi ïoh ban ha ka por samla phi shad bad u, bad i Arman. Ha kane ka da ki sur phi shad lang bad u Sam. Phi shad lang bad u Sam, phi sngew kumno, u Sam u biang ne em, mar u Sam ju shad jingrwai shad, te mynta phi la ïoh jingrwai shad bad u Sam, phi sngew kumno? Nga kmen hi. I Sam i lah ne em ban shad ne kumba shad lang kiwei ne? I Sam ruh im da dei than iba i nongshad mo, i kham eh hi ki met tang ba ka jingpyrshang jong i pat de ka la pynstyle palat ïa ka video haduh ba ngin la dep. Kumta mo. Sngewtynnat mo. Te ngi ha kane ka film Khawah Nongsor. Te kiei kiei ki jaka kiba phi kynmaw ba phi ïoh ban shoot? Ha Shillong. Ha Shillong, sha Jowai, sha Bhoi ruh ngi la wan. Oh, sha Bhoi ruh mo. Hooid, nangta. Te phi kynduh ne bad u Mickey, para shnong me phi, para Muslim? Kynduh. Oh, para phi kynduh, phi ong ba Mickey ruh aklang. Phi dei nangne hi na thaiñ jong phi. Te kumno phi kynduh ne em ha ka film Khawah Nongsor bad i? Hooid, nga ïa kynduh bad i Bah Mickey. Te ka pat ba ngi ïa kynduh bad i ka dei beit ba i Mickey i Jyllaw mo, i dei beit i nongkyndong, te nga nga dei ka nongsor ba sah sha sor. Te i la don lok, te i mut ban leh samla ïa nga eh. Tang ba nga pat ngam treh namar ba i Mickey i dei nongkyndong mo. Oh, ba. Nga khlem treh. Te shen treh nongsor nongkyndong mo. Kata Khawah Nongsor shen treh. Ban bok ini ba. To. Te sngewtynnat te bad u Bah Sunday ruh phi kynduh. Oh, bad, kynduh. Bad Bah Jimmy pat? Bad Bah Jimmy ngi ïa kynduh sha Jowai. Oh. Bad Bah Sunday ka dei beit ha Shillong College. Shillong College mo. Bad Bah Jimmy pat shu ai khyndiat, kumno phi kynduh bad Jimmy? Kaei ka pat ba phi kynduh bad Bah Jimmy? Ka pat ba dei bad Bah Jimmy ka dei ba i Bah Jimmy i dei kpa jong Sam. Te nga ïa poi te mo bad i Sam. Bad i Bah Jimmy te ngi ïa kynduh dei kaba kat kane ka scene kaba ym pat ju da kham jia tharai. Ha pyrthei mo? Ha pyrthei, hooid. Te ka long ba i Sam ruh i itynnad ïa nga. I kpa jong i Sam ruh i itynnad ïa nga. Ïa kynduh ne em haba ka dud? Ïa kynduh em? Hooid, ngi ïa kynduh. Tang daw. Tang ba nga kham ïaid kein bad ki kpa te. Ïa bad i khun. Ka mut kham triem khun ïa daw da. Te ka mut ka pyrthei ba shisha ïoh kyntip ïa kata. Te nym bok ba kan ym jia ïano ïano ruh. Ka dei tang ka jingmutdur. To. Ïa sngewtynnat ba kata ka film kaba comic kaba phi ong ba phi hi. Bad kpa bad khun ki itynnad ïa phi. Ngin sa peit kumno mo. Ngin sa peit mano ba ïoh, te ïoh u Sam ne ïoh kpa ne, kumba ong bari ba ïoh u Sam te hynrei ngim ngeit. Mar ha ka film ïoh ka kpa kpa. Ngin sa peit ha Bijou mo. Te sngewtynnat kumta ngi la ïoh ban ïakren bad i actress jong ngi. Te ngi la ïoh ban don hangne hapoh Colonel mo. Phi dei sha wan barabor hangne? Sha wan ha. Te shnong la jong mo. Sajan. Te sngewtynnat ba ngi ïoh. Te kyrmen ba ngin sa nang ïakynduh ha Bijou Cinema bad phi. Kumno ki paidbah kin peit ïa ka dur jong phi, ïa ka jingak jong phi, haduh katno ki sngewtynnat. Te kumne ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi, kaei ka ktien ba khatduh ba phin kyrpad ïa ki paidbah lyngba kane ka channel. Na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan ban sakhi ïa kane ka film ynda ka la mih ha Bijou Cinema Hall. Te phin ym thaw ïa ki jinglait ki jingtam ka jong ngi. Te nga ngeit ba phin ïa kyrshan na kawei ka por sha kawei pat. Tang ta hi, khublei shibun. Khublei shibun Bari ïa ka por ka jong phi. Ngi sngewtynnat ban ïa wan hangne, te ngeit skhem ba ngi ïoh ka bneng kaba shai, kaba khuid, kaba pyngngad mynta, wat la ka shit, hynrei ngi don hangne hapdeng kane ka pung ka long pyngngad sha. Te kyrmen ba ki paidbah kin sa peit ïa ka jingak jong phi Bari ha Bijou Cinema. Te sa ai phi ka comment ha YouTube lada itynnat ne dam itynnat ruh ngin nang lah ban pynbha. Te khublei shibun ïa phi Bari ka por jong phi. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah ruh kiba ju kyrshan ïa ka channel jong ngi Nongsaiñ Hima, ngin sa nang ïakynduh ha kawei ka por bad ngin sa ïakynduh ruh bad phi. Ynda la mih ïa ka film Khawah Nongsor ha Bijou Cinema. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.